Nagabenta ki khubor baman kasni pet but subscribe ya u Anton News. Jadi, tulis pun pi pai ba basmat nan pai Kuantan News sudah ta ha ni apa baju selama wansaki yak ni kan hon jong kinong aklim yak film lengkar ni ni kidan laki jong ki rekom acting jeng kin duduk kita shop ki puran ha tiam tang nyap hai kin ya na sa kalian kaman ha bodai bat kini ka film pilap ni tu kin ya pi sok mo ni film Mata nga best kan ni film. Mor baka ai bon hagi jingbot bat ki jingmen toy kum yangi ki khana samla mo khana bangin lat ban kera ki basniu. Tai pi i puno pat ha ni film hot play tu kai ki jing sinang ni ba pi yo la tu kadai ni nam ta ka jong pi bat ki mi ki pa hot kadai ngas ngoy ham nomor ba ngi kum ngi ki khana te nomor bangi dang samlai dang e te ki ber ngi mat bon ki jing e ki jing jinjar mo takadau bon sin ngi sya yalam kalinti ka babakala takadau ngas ngoy ham ru bat ngakersan ru e kan ni ka film ti don bok ba kiu shaprama ku deshbor lam mi tu kata ni pi ngakerteng jonga dei parvi te ma pi pan ya si kete arti pi so ko ni film Kaitan ha karon jing mo chi shahi ni ka film abang ipen te pi ak ni am ni film ya mak sama pi si wan play ho asiwan support kan pi di tak jinong na no ho pilap ni tu pi ro mo kan ni film Te aku bala ang shane himo ba kani ka film kada jingbo shisha ka ai message baru ingi ki kun samla kamtam te ngam ang thana na ma ka kibri ki ban page ini ka film tam dai ka beshi ba am si tu kan ya ka khana jangan ni ka film sa hal ni film ki wan play ka khana jong chalendet joni ka film ni kani ka jing lingkar jong ni aktor kani ka jing lingkar ba uka an pen hun chakiwe te usat la na yeng te tangkum tai mo pi pat pi up film ang ni Ha film ak na siwan Christian support ha an pi so ko ni film nakaleng jongaro hi mo sa sisen kani ka film hite kalong bet ba yangi ki khon samla mo ba ya ki mi ki pa hi nga su thu ela de ba ke e ka ba ki mi pa ki ongam ka dei bet ka ba dei te se ra da kam dei mentaru an re kan sajja bet hadin ta kata hi bangi haban ko ngu kan bat haswa bangin le ke rungi haban perkhat kan pi kuno ba ni ka persi minta ka jing jalai udrak sing iru wat ki sing bahalang ru ki le ban khenra nang ye iru ba ki dan ru katuk ni ka kum ki report ni kelap tai khabar ba wat ki beri ko dan ka an ru si ni ki dan matai ni udrak pi so ban ong halong ni nakaleng jongate ngan ong kum no mo kadai ka pisah hi nga tharai nang kong kadai ka pisah ka jing penbam pisah te ai khoblei ye ki seng bahalang ro kat bala ki la ya le hi mo ban wa de kum kitu ban penlat ken te tang katai ne kaleng jongaro ba nganang ong ye ki seng bahalang ba kiwi ki seng ro hi ba kinang ye tresh tom ken bakin penlat ki no new drugs ken pi kuno ba ni ka persi ba menta ba ka jing jalai udrak la se udrak la su thiet aki yang kisam la su thiet wat aki khna school te kum mo pi ki pai ba ki wan pai ba kersan ni ka film kuno pi kajing jelle hi drops manta kadai bet ningkong ning shap bet kadai bet kajing aimon hi ningkong te hadin kajing aimon lese lada kat pari yang pan kidang ai kan sadon be kapor pan bakim dan shu tang ban ai ru kan sadon bak sathli ke yiru tada ngai la ongru ba kum ka nuksa kum kani film lingkar kadai bet direct sapang jing kta sapang drops lese ka kmi ka aimon ka pan bisa ka ai lese ka wesi bad lada ngop bril kimla shubat ben kelan ma babele pemdon shu la dam don happen dia katia namar kajing khang jo kamet si dog drugs langam hangi kibreo ka sang kamet ngiran kam ke tu ban penhun ye kamasim tinga ai kublei kum ju kum bong mafi ya ke HYC wala tri shitom pan penja yo drugs henrai pat menta pat lingba kajing tri shitom jongki kila sang ban ja khindia le si kitu bangop kila pensa apa rehab la jaka kinoi jaka ban penja ban penja dam yo drugs henry nga kerpat ikitu ki badan hapo jaka rehab nomor bunsin ki basa hapo rehab wat ong bakin sa atang rehab kin jam kin ja no nomor bunsin ki basa rehab kani ga jing mut ka nakaliang jonga ki basa rehab le si ki basa rehab wat ong bakin ja no nomor ka jing ya khana ki beru sa rehab kin khana bai tang spang drugs te kisa dan mi ka to mensim ka jingkwa biang henry lada kitu ki badan hapo rehab lada ki don ka mensim ban kenma ban kelai da ublei kim saklet mi ki e baro tekan ni nga ai kublei ru ya ka tim jongi kum ju ye ru bon masong pala simenta film lingkar de lingba jongki pangala ban peken biang ye ka topik jonga ni ka take drugs ba ke bang ngasem hai ngasutu ke ke bang ngasem ya ke bangan kren ru na mangalai i benta ka jelai ka pun ma
henry nginum la dangi lagi dalileru henry ladang ngidon ka jing dei ke borba jan baru blai ladang ngidon kanu ngila ban kelah sipor siklemat ngila ban kelah dan inilah ini so rai kapor misa ba ka jala ka jengi impat jutip yu drop semua so kimpat tip kuni bonyo kuni bandi andai kide di kiwi pat kijai benreu sik bawan ko ka jala jengi andai si hati kisnam ba dang duna drop de kibreu kimpat penyang dai kumno ba mentapat ula jelai bat kelas sang suci haki yang kisam pila bentip kenjat pila bitu kai ba pelong kat hadu kat ni ba kenjat ka jala jengi ya songdros ngam datip tan mah do kata ta tang ba kalong ka ba lada gajing kentu ko lalong lada ka sarkar ka doni kamuan kalat ka pli kani baro kade bi kam sop sop nama udrok si ude kam urung sop sop te lada doni kalat kamuan lada don kamuan ban khang tingila be ban khang ya kanu nuru ya jing sneu hoi bebun balik dari tang ba lada money ka sarkar lene se manu ki beri lada ngimon hi ban pen jadam ngilahi tang bangi don kam ka jingi trelang bat kiwe long ta ken ngihap an khang le se kum ka boldar nane haki ke ngihap don kum kata ki security nane ki ban check lada don hi kata kamon kalat ka pli ban pen jadam e jing sneu tu pi ba mo khot pa he mo pisau kunu wa pi ak ne ko film lasik wa pi ak mo pi se ka penyahap dur kumblong ke partai pertama wa bon ke sarkar ka juile ban rat kong udrok re jenjar ni hatu kadang mo kala kalau tiba lasik ba udrok sunduk jait na kajala jangi te nginong ak gusyong nginong kum ulen ni kanong le mele ti ha kata ke jingle mele ni wonra ba kipai ba da ki bishar kilong kumba kaca sishaken te haga ni ka film ngasham bakalong ba kaba shisha ban shiming ni ka rule ndrei habang aplecing mut bar nga tristom bat kum katim hi kum nagi film langkar ngi tristom lang hi te kawan rai ka jingjom te shibun hi keting sneng nam ta ni ka film te ladangan batai thanru kami hab hi te ki pai ba hi ka kamram ba kat ki de hi ba kinwan bishar hi la chong ki khmat dengan shu kren kot kat kum ka jingsham chinga u aktor ba ak ni ka film te ba ka jing imbriu hi kalong ka balangkot shisha hadu kata-kata handrei ka jing babi pat kalong ka bacalan te halor kata pan ni dei ban ka ban kong hi ka dei ba ngi hi dal di ni dei ma kit khle bat ni dei ban tip ikalti kai ka basnio ba kai ka babha te ni dei ma shane haladi bat nangkong ru ni dei ban shine haublei bat ni dei ban burom nangkong yala di bat ka ba ar ni dei ban burom i imei te tangkatai khublei shibun tapi ko mo khot pana hatu pi su ya ham nem ba ya kajala ka jingi ba on sincere da drop selesai haka jing sisa ban ong sapang udrok ste kalong ka ka ba hadu kata-kata bangin perkhan te haka jing im jongi hi kibriu bunsin hi dangila le kam ka basniu ngi satip bakalong ka basniu te haka ne ka film habang apet menta nganang iba kumnu ba longan subatai khendiat ma nganam batai jorong rei ngan subatai kalwingkot ba tangga nuksa ka jing senang yang ba lada ngila ngop hakino kino ki jing sniuru rei tangkawai ka ba long wala dang ngila ngop makana hajing sniu makana ru long tangkawai ba ngidon bet ka jing kerman ladang ngidon hi ka man sim haladi simet kamut ngila baik ban kela handrai ladang ngimdon pat kamen sim nalari ngimla re ban kela please buat please ma tinggal dong ini